ka janbet. Shua ban pai shaki kubor ki babnya. India pechwa yakimat bakongsan. Kutno ka jinglekmen. Kutno ka jinglekmen annual week jong ka Balawan College. Daki jingelakai bakherakhe. IPOR Khasi New Trap Border Dispute Redressal Forum Yaka Sorkar ban pinbeg yaki jing haki jaka khapur. Lapdiang yau Emily Barim Kanongkrem uba Lambor Malyang Shaka Seng NPP. Yaro Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi Yaka jingpelaj Yaka Export Credit Scheme kabathamai. But yora ke India ya arteli kita maksiar haka Asian Archery Championship arhajar artisan. Tungin yakmi yaki kubor ki babnya naga jilla. Ka Balawan College umsning kalapin kutno ya ka jinglekmen annual Balawanians Week jongka habo kapang Rising with Vision. Haka program penkut lawan ban shimbenta da menteri katnat puli puti uba lakmen rumboy komu kongsan rengkat ki nong hikai ki kena puli bat ki wei ki he ki han. Haka ni kasni lapin long ya ki jing shat ki jing ruai culture bat kum juru ki jing yakop Miss Bat Mr. Balawan College ya ka balayora da isamla dianghun mukhim bat usamla okfrentin karla kar. Uba rimboy ulayaro ya ka college ka balayarap ban kentiu ya ki sap ki pong jong ki kena bat ula kentu ya ki samla puli ban yale ban kiu habaro ki liang. Now we are experiencing the life, the beautiful life, where it is ample opportunity for us. Gone are the days where when we go to college, when we join the college, our main dream is white collar job. Kahit Trap Border Dispute Redressal Forum HBDRF kala IPOR posngi ya ka sorkar jilla ban ai jubab halor ka jing dawa jongka. Ban pinbet ya ki jing jong ki nong shong shnong khasi bat panar haki jaka khaput badon ka jing ya kaja hapdeng ka Assam bad Meghalaya. Haka dorkas ka bala ai minta kasngi ke HBDRF kala kentu yao menteri rangba ka jilla ukon rat ki sangma ban jubab halor ka jing bo jing tho ya ka khindo ka jing itu ya ka jing ya pinbet bat ka jing ban yo ya ki kot kisla ban pinshisha unong ai jing mut ka seng uba Thomas pasa ulam maham ba ka jing bomla ban ai jubab kan pinlong ya ki ban ya kendo bat kinong ya lam ka than ban shimrai ban le AA. Today we have given again. This is a second reminder. I'll tell you. We have already given one first reminder where we have given the government 10 days time to provide us with the information on the steps taken by the government on the letters representation submitted by us on the resolution of the meeting held between the HBDRF stakeholders and the government, and we have not received any communication. So this is the second reminder where we again have given the government 10 days time. Karongjang Welfare Foundation kan sepenlong ya ka Shyntor Festival ajar arpusan ngadu ka shitarik hadu khatlai terik udo pra ha ka shnong Shyntor Bulia kabadon Haribhoy district. Kani ka tamasa kabaon sa penlong da ka jinga trailang bat kidor bar shnong Shyntor kan pen inam ya ka put ka tem Khasi ka kolshore ki jingbam bat ki jingpne ya ki kam jingok kai perthei. Unong ya lambarim jong ka shnong uba Idarius Kirsian ulaong bakani katamasa katumbu ban penmi pisa na kabenta ban shna yak surok ban maramot yak school bat ki wei ki jingdon kam kashnong. I project manager i Rozana Lingdo ilakren halor ka jingdon kashnong yak jaka ba itanat bat ila penshairu
haka jingdon kam ban kentiu ya kasap kapong jong kinong shong shnong bat kumju ya ka roy kapar lingba kani ka tamasa. Natarai katung kejikmi nanti jungi lada kene ka festival pelong kita natarai minyo jimtoy sibun hakaliang nadong sadong nila benong kelempep de sewa keletik sekin biang isurap biang nanta lingba kani ka festival lingba kani ka program nila rom seban lingba ite i feel and ibairong iba ngiyo na tay nila ban snai ki school namba ki school juni ki don ki bala la don kam ban snai susu de na try lingba kini nila banyak pisah na tersoj ban repair ban snai kini ki school ban le kini ki tay na bentak di belum men jogosna. Kumba ars pangut ki samla ki bana Ribhoy district ki layop diang ya ki sirnot hadin ke jingpendep ya ka skill training program ka balai banai ka bala penlong da ka Northeast Institute of Professional Studies NEIPS ka bala kershan da ka skills Meghalaya ya ka ni ka program ka bala penlong Hadorbar Hall nongpo la sakhiru ya ka jingsam ya ki shiti thungkam syakatu kat ni ki nong yo training ki bala yo kam kat baki weipat kelasdang la ki jong ki kam la jong. Deputy Commissioner Abhilash Baranwal bad ka MDC ka kong Rona Kimdej kila yaro ya kani kasin jam ka papin ko bor ya ki samla ka shnong na ki jing ai jing hikay hakikam ba pair. Don't just limit yourself to the training that you have got here. After you will be going to your jobs, understand that it's a lifelong learning experience, that you make that as part of your daily life. Try and strive for daily improvement so that you become one of the best in your field. Only after you have become the best in your field, you can expect that it will give you a livelihood which is not only sufficient, but it is sufficient. So sufficient enough that you can actually take care of livelihood of many other people. Lapin kud no ya ka Chief Minister's District Level Youth Engagement Program CMYEP arjar arpusan hakhatsau pra College Auditorium Mairang. Ya ka ni ka program ka baar singi lapin long da ka District Sports Officer West Khasi Hills haringkat bad ka office trikam ka Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills ka bayarap ban pinpaw ya ka sab jong ki khun samla lingba ki jingrwai ki jingshat ki science exhibition bad ki jingkentip. Ka Deputy Commissioner ikong Anita Kharpor ilalong ikong san hakani kasngi pinkut ya kabala ya shimbentalang daki wede ki kinrem kilendan. La ya ki sirnot bat ki trophy sya ki nong job kaban pinsluru ya ki samla ban let shimbenta haki rinsan yakob haka jilla patkari. Hakani ko fo naso badong và data ka jin pun purom ya kali ke district jodi ba ni la sha por to ka out district ka shomnya urong shisha ha pe ya ka ya ki balance ki ba player for player ki ba peer perform ma pi na samla ha jin Kipulit ka Ribhoy District haringkat bat ka umling youth organization kila penlong ya ka jing talasi ya ki kali ha umling henden kamit balayolum duna ya ka hendriw lak tam tingka ka kuna na kinong pinkenyan ha Shyntor ka Surok National Highway. Bon na kinong nya kali kila sya penshitom na kadaw ka jing nya kali ringkat ka jing buat kiat. Kani ka operation ka balasdang hakapor hendriw baje janmit ka tumuban pensapriang jingtip syapang ka jing shngan hagi surok bat ka jing pentraikam yaki kendon nya kali. Kaseng samlash nong umling kalayaro yaki pulit ki balayalam daw SP UVS Rator batu additional SP uba Orville Masar nakabenta ka jing tray shitom jongki ban penlong yaki surok ba ki basyan nakabenta kinong let kinong wan. Lakmi lenti ban beteng ya ka jing talasi kabaman lakasngi.
Hakabaya day bat ki kam san hima padang thnem. U Emily Barim kanongkrem uba lambor malngyang ula lej ban penyaso yaladi bat keseng NPP minta kasngi. Hakani ke program balap wan banyashim bentalang daw menteri rangba ka jilla ukwanrat ki sangma. Kisimbut menteri rangba uba prestun tinsong bat uba snyau bhalang dhar lembat kinong yalam rangba jong kaseng. Lakado halor ban penyar ya ka jinga trailang jong kaseng. Ukonrad ula ai jinga ro yo ba lambor ba ulong unong ya lam uba tray shitrhem bat ong ba ka jingwan penyaso ka jong u ka penpau ya ka jingshania ki pajba hakathong jong ka NPP bat ka benta ka roy ka par bat ka jinga tli. The way the NPP team today is working, I can assure you there is no other team that works like the National People's Party. The kind of unity we have, the kind of commitment we have differences. I'm not saying we agree on everything. This is democracy. We may not agree. But then, we come together and we say, fine, we agree to disagree. But we will continue to work together. Kamaudu Deficit Upper Primary School Kabaton Hanong Knum West Khasi Hills kelas dang ya ka music class banyarap kentiu ya ka saptem jingtem jongki kena puli kani kesin jam kabala penso the da ki nong hikai daw nong hikai tem ubapau uba champagne kardo saw ubala long ukongsan bat ubala play perdaru ya ka te ka class hakas ngile kemen ya ka Children's Day hakani kasi la don ki jingele kai skit bat ka jing ot cake haka jing ai jing kren jong u uba kardo saw ula ong baka tem kaput kadai kaktin kabala ban sngotu haka perthai barok away ibabu o sangriang ila pensyai halor ka jing kongsan kaput katem haka jing he jing san jong ki samla bat kentu ya ka sorkar ban kentup ya ka haki subject haki school ngan ong pi ka music kadai ka universal language tang na kasur katukasur kan ke keren bro mo kakta katukasur dan tangi sngoba kat ke emotion kakta ke emotion ke jungi baleng ba katukin ti takadaw ngi ong ka kum ka universal language kemut kebangi sngo tu lang kan darwai parang ru nyim sung tu ten ring ya nya shat be ya penki mat be namar ka keren bro katuka music kan mo ka keren bro di takadaw kan ni ong yakat kani kentin ke bangi sutu lang kamang kathyang makdo secondary school kabadon ha Ompowin Ribhoy district kalarake ya ka sngi burom ki khenna da ka jingele kai babonjat hakani ka jingle kemen lawan banya shimbenta the working president jongka Ribhoy Youth Federation uba aliander nongshli kom kongsan haringkat bat kinong yalam jongka RBYF kinong hikai bat ki kena puli ya kani ke school kabala seng da ka kur makdo menta ka ai jing shakri shapalat saus pangut ki kena puli uba nongshli ula banjur halor ka jing koridor ka puli ka puthi ka jing hikai bat ka buram ka akor hakaba ula ya roru ya ka jing treshitom ka school ban pinpro ya ki kena la pinkut ya kani ka jing lekmen da ka khubor jong ka jing ya teli bat ka jing kermen ya ka lawai ya ka kali phila ban thiet ya ka yin phila ban sina ya ki tiar kitar phila ban yolut pidan ka spa ka bau Henry ban thit ya ka jinang ji stat kan mau ki hab ka berit phimla ban thit klem ka jin tresitom dei ka spa kanam ka bakrau tam ha perthai ong ka ktin dei tang ka hok bat ka jin ji sha ka bak kau tam ha ka parthai nga kwa ba kini gi khana da ki la he kinwan ra ya ka hok pat ka jinisha na ka banta ba phinlong kinong yalam ha ki wei pat ki banta ki ba fair UMLA ka Mauker Wat uba Ranikton L Tongkhar ula lej jurib ya ki surakšnong ha ka shnong mountain kum ka jing penkre na ka benta ka jingaseng presbytery ka banlong kaban selong hau benai rempang ajar apunriu bat ka jinge seng crusit hau benai leber ajar apunriu la penlong ya kani ka jingle jurib khnang ban pentikna ya ka jing yaj bet ka jing yaj ka lej ka wan
ki kali ha kini ki program ki he ka PWD ki nong yalam shnong bat ki nong yalam niam ki laya shimbin talang ha kini ga jingle jurem uba tongkhar ula banjur halor ka jingdon kam ban maramot yaki surok bat ka jingshnai ki surok thamai ban yada na ka jing theng kali ka bala ban shim ka bala ban mi na kini ki jingeseng te natala riu nyosnam kan thi ke ba la ya ki por te de ka ta daw ke ba ngisngu don kam ban yo ban le repair bat ngisngu men ru na keleng department ni ke ba kala ya cha prang ban kre idon ru tu kan ni ki srop mai ke ba idon kam ban le wat la kat ka ba lap ngile ya kren bat ki officers na department ya ke ba in persang kat ka ba lap ban le minta nginya pej yaki khubor hakathan stay lamigi lapinlong yak walkathon hakarbi anglong Assam kum shibenta jongka jan jatia Gaurav Warsh Pakhwada ban kinmau burom yakalingkho sngi ba shispa sanpho jong ubirsa munda layoi yaka jingwan yishim benta shitraham jong ki ba hakaba unong yalam ka BJP u Dr Numal Moment uladon lang hakani kasngi kani kelempung ka thmu ban rakhe yaka jing sarong ka jaj benriu badru ban pin saprang jingtep halor ki kam jong ubirsa munda Kinong yalam jong ka seng Congress bakentup yau Gaurav Gogoi bat uji Jitendra Singh kilaya kendu lang bat kinong mikmat jong ki seng sinrop hagwahti nakabenta ka jingyakren yaki kam bakongsan ki biadai bat ka election syaka yeng dorbar tauan ka Assam ka ban selongshen kani ka jingyalang kan pai kmat halor ki mat bakongsan hakathan bat ka rukom penkre nakabenta ka election ka bapen I ya ka jingyateli mentangin pai mentangin yapet ya ki khubor hakari Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi ula pedang ya kajing menjur da ka kenhun menteri jong ka sarkar pedang halor ka credit guarantee scheme batemai na ka benta ki nongshalan mar shabari da ka baong bakani kan kentiu ya ka jingya kop ha ka perthai bat ka jingyo ka bala ban shania dalade yalade ha ki kirwo lingba ka rensan social media ula banjur bakani ka sinjam kan penyaj bet ya renti ya ki kam khai pateng ya ki nongshalan mar Ula pensyairu ba ka jing pelaj pajba batamai ya ka Export Promotion Mission EPM kan yarap ban pin klan ya ka jingla ban shalan yakimar kamtam naka benta ki karkhana red ki nong shalan hakasin baningkong bat ka jing pinmi yakimar lingba ka bormen Ka India kala yoklum jingken ba kala don ka jingher ka ba arpway nakashispa jong kinongpang TV hakini kish post nem ka balalay ka balong ka jingher ka ba arsha ya ka jingdon kinongpang hakaperthay kata khatar nakashispa katkum ka jingpentip na ka World Health Organization's Global TB Report arjar arpusan ka jingdon jong kibapang TV kala her na ka arspa laipusan lak house nem arjar khatsan syaka shispa prapunyo lak ka jingbun brew house nem arjar pusaw Katanat ka kwait ka kya ka balapensyong nong rim yakani khnang banlap yaki nongpang ka ban kentiu yak rukom ai jing sumar bat ban pejbenia Mentang nya pai shaki kubor hakaleng ka perthai Ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu haringkat batu Presiden Kari Botswana Uduma Boko kila sakhi ya gajing penkidria bajing IT ya pratili ki kla thapsim sha India hapo ka project Cheetah.
La penlong ya kani program ha Muko Lodi Nature Reserve Hajan Gaborone ha kabaya ki kla thapsim ki banaganzi la pelait sha ka jaka ka pakerpang. Kani ka jingno sinyang kan long ka sinjam ka bakongsan jong ka jingale ka ri ban bu biang ya ki kla thapsim ha ka ri hadin ki post nem jong ka jingdo jai ka jongki. On bu kerpang shwa laki jong ya kini ki kla hashwa ban walam pat penroy yaki sha India. Kajing sange trekam kaba jlan tam jong ka sarkar Amerika kan kut no hadin supply sngi da kajing soy jong President Donald Trump ya ka bil ban yarab bay tingka shipor ya kajing trekam jong ka sarkar ya kajing thut hapreng ki Republican bat ki Democrat lala ban pinbet haba ka yeng kala aim jing menjur ya ka bil balapas da ka Senate kaba la pinkut ya kajing ishrut. Kani karai kan long kajing duonong nakabinta ki Democrat namar kajing ale jongki ban pinhe yaki subsidy hapo ka Obamacare Health Insurance Program on kan topshu haka soskular ka bakado. Ngenya pai minta sa Shaki Kubor yalakai. Kinong yasiat knam na India ki lala ban yelekai bha haka Asian Archery Championship arjar arpusan ka ba arpusau ka balalong hadhaka naka jingyo ya artili ki takmak siar bat ka wei ka takma rupa haka compound women's team ka kinhod India bakantup ya ka Dipshika ka Jyoti Surekha Venam bat ka Pritika Pradip ki la yokhur ya ka takmak siar da ka ba pinrem no ya ka kinhon na Korea da arspa lai punriu la arspa lai pusau point. Haka compound mixed team u Abhishek Verma bat ka Dipshika kila job persya ya ka Bangladesh da shispa san pulai la shispa san puai point. Ka cash prize knockout football tournament bakhatsan ya ka bala penyai da ka mu penyen social cultural and sports organization kalakut no ha wapung skur ha kaba UMLA uba kirmen shila ulalong ukongsan. Haba keren halor ka pang pedeng say no to drugs and yes to sports. Uba shila ula pinpau ya ka jing snokya halor ka jing pendon kam ya ki drog lingba ki ternya mat kular band ya le kat bala ban pensapriang jing tep halor kani. Usyong kunor jongka GHADC u Dr. Sanki Shangpung bat urang bashnong uba ker langsu. Kilaya ro ya ka jing job jong ka limpung bat kila banjur ba ka jing lekai kinlong kum ka atyar banyale persya ya udrok. Don't judge kini ki drugs. Drugs wa pen kam ki po yung ni ga thanyo i po is jani hills to utu di inject ki akwa order damage yo ya kini ki thit yung ki phone kana ri. Ka kam ji ki smell yung SP ministry months ke ko sa pe mu ka ta Nana dah tu kita awareness, jadi cuma dah yo ujian. Udah pisnyau ini, udah kait efek, yang tadi ke injection yang ki, udah pembon berspread, hadu kata yang ke HIV/AIDS, itu yang kena dihandle ni. Berkam juga, udah damage yang ke dok yang ki, awak kita yang ki ini di kebenaran, ni tidak mando ketua di dok yang beri, but hadu ukur cara untuk di kecil yang ki. Ni tidak next kini kami pun hadu, wasang tu wabi, kerja kita angkat. Yang ini kita buat drugs cari kita kind yang ini, to open damage yang kita pun yang ini, open telur yang ini ke society yang ini, but dia telur kita pun telur yang ini ke society, but telur ini beri buat kerja ibu yang ini. Ka organizing committee jang ka Olympics arajar arpupra ka banlong ha Los Angeles kala pinmi ya ki tarik ban penlong ya ki jingya ko prepare ha ki sab khandai tili ki jaka ha ki khat pratli ki zoned ha keleng jang ka Los Angeles but Oklahoma kani kan long ka limpung ka bahe tam ha ka ba kan don hadu lai pun riu tili ki sport but san pui tili ki jingya lekai on play perda ya kani ka limpung ha ka khat sautrik unaitung but on penkut pat ha ka lai potrik unaitung Hakani ke kenti mementa on penilai kairu ya ka cricket hakaba ya ka final naka benta naka liang ki kentai on penlong haka arpoterik unaitung ba jongki shinrang on penlong haka arpkhandai terik unaitung
Timin tapat nginyapit ya ka jinglong jingman kasuin beneng hakeleng ki benta jong ka jela. Hatura ka jing kriat kalong kanyo degree Celsius, but ka jing shit kalong 8% degree Celsius. Ka jing sngam ka haw kalong 2% nakashispa. Haba pai pat shanong ba shilong ka jing kriat kalong 4 degree Celsius, but ka jing shit kalong 8 degree Celsius. Ka jing sngam ka haw kalong 1% nakashispa. Kat baha juwai pat ka jing kriat kalong 4 degree Celsius, but ka jing shit kalong 4 degree Celsius. Ka jing sngam ka haw kalong 1% nakashispa. Kasuin beneng kan rang hatura shilong ba juwai. Shuaban poy siya kabakut jong katop kubor inyapit biang sa sisin yakimat bukongsan. Kudno ka jingle kemen annual week jong ka Balawan College da ka jingle ka ay bakhe. I Porsche Posni ka Hinyo Trap Border Dispute Redressal Forum ya ka Sarkar ban pinpek ya ki jing e haki jaka khaput. Lapdiang yau MLA berim jong ka nongkrem uba lambor malnyang syakar sayin NPP. Yaro Menteri Rang Baru Kari Narendra Modi ya ka jing pelaj ya ka export credit scheme ka Patmai. Badyora ke India ya artili kitak maksiar haka Asian Archery Championship arjar agusan. Tiparlok katungi lapoi syakabakut jong katup kubor jong yi minta kejanbin hadu bangindaya syambiang pat pila syai kesni kublai pi baro.